Ginong siyang sinong jong sinong nong perdi hak ni katayo, kila kena burang ba sinong jong ki ulapanan kambak lai ke pisa jong ki pat ba, kabalawan na kawai ke skim sarkar ke bakot palat kat lai lak tengka. Ya kini ginong siyang sinong kila penpaw hak jing ya kendo beginong patai kubor, hak handrew tarik benai jelew ar hajar ar puar hasilong press club. Hak jing ya keren beginong patai kubor, ginong siyang sinong jong sinong nong perdi ke bahap apo ke mau kenro sian ar di blok, hapo ke distrik East Khasi Hills. Hapo kejing alam jong utrip mensong kila that madan ne kejing penan kambak lai ke pisadu orang ba snong jong ki uba mas dan rum daga bakeno ba uni orang ba snong ula penan kambak lai ke pisa ke bakot kat lai lak san pula hajar tengka ke pisa ke bawan ke skim sarkar ke belatip kum ke integrated watershed management program. Kini ginong syak snong kila keno bakawen ki kamba penan kambak lai ke pisau pat ba kelepau ru kadai helor ke jing penrung kerteng bean uba master nong rum hakani ke skim bani jing rap pisa dagi kerteng jong ki khun jong uhi ki ba kerta jong ki kidang dei ki ba hap deng kendai hadok khat sau senam kerta. Kini kinong syong snong jong kenong perdi kili tu bagi tu kinong syong snong ki badai hok sisa bani yok kini ke skim pat kada dok mentaru kimpat yok jing yarap. Bun sen ya keran syau phit ro phit patiau ya ai kan da ga ai ti ar la ya rap ini ba luis ta hagani ka por ka bamtan kwa ba ya kano ka ching syam ka ba ni sa la ben men ben song thau na ka benta ka skim po interset ni la hier an kuri ni la sondur dur badar ki kot ki sla la biang hang ne bangin pensai hang ne ba kene ka ching sa la ben hapo nong perdi dai ba kan pau sai kelang setelak perthai maka perthai kan yo i maka snong bo betam bulai nom eno te naga liang kum ngau ba trim bat ine ro i ba yai na mukhim i ra yang ra song lang khlang ban rat ning khong no ya ke ne ka ching dum ka ba ka ching snow ka ta ha ka ching la ne soldar barim ba master nongrum Krishna kabaya kalong ba klam dale ya kata ka investigation lani ka inquiry hadin haswa jing sisa hadin ladap ka jingtrai ka kamram jing ka office ban let ban investigate mo la kala adap na em ka jingtrai klam let klam pet klam thot klam dawat banya su issue be ka arlak tangka bat ya ka arlak tangka par khot ka bangilet ngilet wat jingtep apa snong nong perdi rengkat begini gerang ba kelam dan kawai ru kecing trai dia kani kedai ka jong osnam arjar khat ar khat lai nata ka don sa kani jong osnam ar hajar khat san kani dei ka ju hina ka IWMP 11 arjar khat san fon kebala penkret nam tak nong perdi kani balayo page 2 siri master nong rum par khot kini skim nadu arjar khat wai hadu arjar ar phawai lasio ka kerteng jong uneu master nong rum bode orang ba snong te kani ka water harvesting structure mo kani banangkong arja khatsan la sanction sa master nongrum an party an who's that party ngimtep mano bade party jong u la sanction du khandai pholai hajar news pa prapau drip irrigation ya kaba kidan ka to kani kinorap tampau kipan mo haji sha ka soil ka sai ai kini ki drip irrigation ha ki jakarap tampau kalam dan hadin bala alek inquiry kam dan kata drip irrigation kata ro hadu ndro pukon jar news pa san paula sanction kani ki irrigation part hana la sio sa kata marti hardware for green pipe prap san jar news pa san pautun ka total ka amount kalong sao arlak sao pukon jar arspa prapau senam arja khat pra ka total amount ka ba ka office ka sanction ka de hadu san lak prap pukon jar news pa khat wei de kini ki kerteng kila abun pelat mau ki dan hadu lai pau sau ngot kinong yo jing mentoy ya ka ba ha kini ki ba bun kinong yo jing mentoy hang neng la tho mo kini ki ba yo la tho yo kini ki ba bun de bom yo ki ba klam ai nu orang ba sno sa kini beneficiaries te ka ba longo shu kalong ba uni orang ba sno ha te usnam arjar khat wei khat ar upan rung kerteng wan ka khon la jong ka ba khandai snam ukon nang kong jung u ubadang khat sau senam la perung kerteng ha kan ke skim nang ta khon baar ubadang khat ar senam la perung kerteng bat khon balai ubadang shipau senam la perung kerteng ha kan ke skim da kumno ka office ka issue ya ka pisa claim dale ya ka spot verification kan da kata ka di ke ka ba
kini ki pat ba hadian ba kimyo kini ki klementoy ka kerteng juki ka don hang ni sipiar kimyo jing mentoy ngong balada kat badang yo bani abam sab ya ka hok jang kariu kan thai ka badai ban yo hok ru phibam phimtep ba kadai para khasiru andal ami na kaliang ju kini kiri rang ba on file RTI pheken mau ba phideu khasi kum kini ki chat ban riu ki don hang mlang salang ga jungi te ngasung si sisa bani i ba ka jela Meghalaya bat khamtam ha kani ka ha ki department jo ka jela Meghalaya ki office ki department jo sarkar Meghalaya kat sebab hirung tang ka bam sap ka bam pong sudah ka bang ngem la su ban pet tang da ki khmat